Hadin kajing menti ke sorkar jela halor kajing panci pensa jong kaseng hitu habide bat kabha puli puthi jong samna puli kajela lengba ka state kota kabotip on educational purpose na kaliang kaseng klau George kajing kashi bram jong kajela halor ketikaman handai wat hadin bakat jing tuklar jong kajing kashari na kaliang ka sorkar kam samna jawab setia dei tat hadu baka yeng kashari kala ai da notice content habide bakate kilman Hadin baka sorkar ka dia ban ai ka jubab na kaliang ka seng menta ka sngi ka let ban bu da ka jingtho mai kan sani halor ka ni ka mat bat ka menteri beri pe ya ka tanat ka an jong ka jela ka kong am prin am dingdo bat ha ka jingkan bat ka bo na kaliang bat ha ka jingkan bat thai ka bo na kaliang presiden ka seng ban bot khar long ka jek du ka seng ya ka menteri ka beri pe ya ka tanat an ka jela ka dei hi ban put dien habde bat ka te ka man Ka SITO sangkeme nilawan bendu kong amperin bedi minister in charge jongka law bedi kumju minister ten nakalang ko jungi kajing yo kawan bendu jungi mentasi kong amperin kadai halor ka nongrin ba barokha ipiate ba nyabut din ya kane ka bahak pule nane kata ka reservation on educational purposes Hadin bikin adap tho ya ketuka presentation shaka government husnam ajal puar te kiklem shim ajubab te hadin bagi kiklem ajubab te ngi le no da kabatit ya kajing khang ing kashari te hadin nang to katuklar ing kashari to katto kan ne banai ru ke government kam jubab te ndai ka ngat ka notice ta ka content te hadin nang to ka sorkar ke jubab no da ka baong ba ya ka educational purposes ki dang ya pe kat kum kane kalau leka sting an supule pima ka dated shalong khala kris tempat ka bisa pulai ka bala IDL ke dingbo MCS deputy secretary jongka sarkar mekhla ka ba aisanga un nong jori kata karit petition the hangni la jubab ba sir in inviting a reference to the subject cited above I am direct to say that the principle and spirit of reservation policy is extended or apply for admission in the state government educational purpose, including higher and professional studies through conventional practice. They halor bangi yo ikani kishti tingi tho ikani kishti ka bangi I suggestion chuka government banang ni shikman habaya dei bakata ka baha pule chungkinik mani pule doktor engineer bakiri kige habaya dei bakka baha pule tingi la kren ka pasai mila koru ba katkum ka reservation policy namariya ka reservation for educational purpose ka bah puli klem du kontok tengi na kalian ko jungi ni sungu kya te kat badan don katang ya keren kata expert committee ni tho ska government banang ni shakma habe de bat ka bah puli kindai na ban ai te kanjan notification lan ne ba kendra ha ke cabinet ta ba pa se ka ordinance ka ban ri banai khnang ba ki badai hok ban yo ban puli ye ka reservation haka bahapule te kata kena kalian ko jong i ilaong ba indra show cm banya keren ya kan ni ban pensungo ba ka ai ka mangi kwa pa ka jing dawa ko jong i te na kalian ko jong i la keren betu ko basai ata ka sarkar hi kamla ban le ai ban ra ban shnar ka kenta ka kenja polisi habe de ko bahapule tangim ban sengin salet biang seyang besar sesian kat kum hadin bengyo jubab kat kum kanika ajing asa suggestion ni ya sarkar jela yang ko jong i te yong ba ila ajing mur ba ila ye keren ba ni don kam hiru ban ye kendu ya kita ke expert committee but in si keren ba menteri rang ba nyiru in la ban yo ban participate kata long tang ka ya ajing mur ini kan te ka shong bat hangi ngin je shong aga piting jong sek bangin ya perkat lada ngin ajing mut lani ngin ajing mut te habiya de hi pat kanika ka bahak pule ka reservation on educational purposes tangi pan podian bat ngin song thai jeru namar ba lagi hi lai ya bat si ka shari te jagat te ka ban nang ni sikmat pat ngin pengor ban ngin podian ru bat ngin ai lat ke ba pe tang ba kam don kata ka polisi notification men ka neru kami ka to mo kata ka PR jong tu khna ubom deyu nong jong jela ndri
nakaport tharai phlai hi baki practice ya kata conventional practice habi dei baka bha pule phim phadyu smo bukan don kata ka PR kan dei go fast time kan ni ka reservation hi hapo jela jumi long kipai ba ki de bantip baka long highly illegal namar ba claim shimla kuntuk hapo jongka reservation policy 1972 te kai ka ba ka government de banle ka de ban shna ban kran le ban le ban le halor kan ne ko polisi lom ta ta ko man bale chakut ni ye tum kho namar ne kam phat long an kam phat don kano kata kanja notification leng ko government ni nim phat ye kran ta ye ka bo ye bom ta ni don kam sha ba ye ban ithu sha ye kata ka reservation educational purposes ta bakan ai cha de kanja notification man ta ni ye kran tha ek ai haba kam phat long an kam phat dei hi kam phat don hi tang ka jing tho ka ba shu long be ngai e je PPA je nga thak pi tang kata kata ka jing long jong kata spirit and letter ni kan tu pat bati kong amperin halor jong kan ni ka pila pro khoi pila aper halor kan ni ka NHM ka ba don kan ni ka ma ka man shukulen dia number DHS MCH FW NHM MLHP mo code MLHP arpo light kani kadi ka bami hapo website ha apply tarik na lupra ada apply halor kini ki south way teli ki kerteng jong kini ki banyo ya kata kam hapo ka bi among shukle the under mentioned candidates are hereby appointed as mid level health providers on contractual basis to serve at the health and wellness sub-center in the state under the NHM with effect from 1st September 2023 under the following terms and conditions. The following candidates have completed the BSc Nursing Integrated Course Certificate Course in Community Health for 6 months from a recognized institution. The nilai ekran yikini kilis ni ekran baik hadian bawan ka jin ujor anonymous mo lingba kami la. Temen ni pensmo baik ni ong ni ba halor kini halor bami kene kalis kami par kawai ka post lingba ngadon lang atau group juga GSMC ke blog post to champion puang bagi garo kami yang ha te kami ko kondrom mawa le se ka government ka bakla bagi don ka special kota ki garo nim kwa ai ka kota jungki kiru kim de ban kwa ko jungi kai ka bagi kwa long bangi tunsngo ba ye kan ni ka bla mi ka government ka la le kun te na kal ni yo ba jubak na kalian jong ka health minister ong ba ye kan ni ka la put on hold shwa but share and support ba ye kan ni ka list te habang akali pat ye kini kilis namar ba kila mo kato kila khot kerke ye kata ka pat pentung ye kita ki karo namar kane ka MLHP ka dang dei ka basin mong kong ka bami kane ka post bat ka ban lek ru shadu chapo o Delhi pakan yo recommendation mo ka fan kane kata te habe hadin ni la ya kran te makalen so i shong ba inspect mi ya ka result with a different list and difference but ki kerteng tharai pensa kamsha da pin do ye klina i namar bakat ku jubat so iti jubat ba halor kane ki bo pe on hold tangi ngismo ba barokot ki ba mi kerteng kat kum katuka ka scheme ka debi sabuing ngot ta kata ka sham ka jing start jong government kuno kan bahak yang ni ka kap presiden jong ka moron keneng circle bala pensengo ya ke jing duna jong ke PHC jong ka moron keneng don presiden jong ka western tehel suba pen semua halor kini ki jing duna ki dawai station kita habite jong ka MCH katarai kini barokot ki jing ujor ki ba bila dem ai teng shaki DHS bat shaki ki authority ki dai pe te hoi la ye kren batu Ram Kumar bo dai pe kini jong ka health ki ba yetung ko te kin jale tiong ba ki la sanction te ki dang follow up kin sapin tip ini leng ba stin mission handrai it will take maybe kan bampor katuk ne pot